ila seng nongrim ya kani ka party halor ar ki nongrim ka nongrim ka baning kong kalong ka nongrim jong ka sinshar ka khadar ka khoj kumbangila ong badai tangling ba ka sinshar ka khadar ka khoj kabala aban long pat sajisin kata kalat bangila banai ka jingtngen ka jingkermen ya ka jatmen riu haga bakum kani ka pon kamdan pat dagawai kalinti Dain marga taraw ngi kwa ban wanra ya kata nongrim blay haga taka politics lani kapin bi kapin thami ya kipat ba ka politics namar kata hangi kadai ka politics jong ka thok ka syukor jong ka pin thami pat ba jong ka pinhyar kpot kata kadai ka politics ka bagi ngi kwa ban pin syong nongrim kum ka chat briu tip blay latip ya kadai ka ri khasi be jengi Kongkari kilai pos im katar doloi kini kis im ki doloi ki basinshar ya kan ri gajingi kini don ya kan nyam ka rukam man laga snam ban aingo yo play nong bu nong thau ban duai ban pirat ban karpat ban karpon ban pai show play man laga snam da kan nyam ka rukam ban duai na kamta ka et ke ilaka ban duai nam ta ka hima ban duai nam ta ki khon ki hajar ban duai nam ta ki lingkha ki risai ki kam ki jingtrei khanang bangin yo e ka jingem ka ba paho ka ba pai ba ka ba shongsok namar ki snow thu bagum kita ke nong sinshar kimla naladi ban pinbiang yu pai ba kimla banai ki jingem ka ba shongsok kimla ban kerkhui ki lingkha ki risai kimla ban kerkhui ki kiti ki kam namar kidai kiyai kita ki nong sinshar ki ba tip yu blai lani kum ka chat bri tip blai ki pai shu blai dei namar kita ka dang yu i badu menta meneng yu snow bagadan kata ka pomblang smith ka pomblang yu do mula thau ula bu bet borinti yu ya ka sinshar ka khadar bagan dei bandan hapne ukhun banriu ka sinshar ka khadar ka balai na ka bamsa ka sinshar ka khadar ka balai na jine shilian khmat ka sinshar ka khadar ka bampin kan riang ya ka jibisha ka tare ka bu blai ukwa bagan don ka sinshar ka khadar ai isnong ki thau ki ek ilaka ki ri barga jawab rokoi ko ki pat ba ka tare ni nongren ka ban ningkong ka ban ila bu nongren ya ka voice of the people party haga voice of the people party anumdan jaga ya ka pamsa haga voice of the people party anumdan jaga ya ka jingpan ya put haga voice of the people party anumdan jaga ya ka jingle shileng khmat haga voice of the people party anumdan jaga ya ka jingpan kereng ya ka jibishar ko ki pat babi kata dia nongrim ka balingkong ka nongrim ka baar na gani ri ka jangi ka ri kinti ka jingi kau blay ula ai hangi kong ka chat mriu ni kwa ban pin tikana ni kwa ban pin scam baka hot long try yang ni gri ka de ban ne haki ti ka jingi kong ka chat mriu mana ka chat mriu kita ni lagi jong kiri kinti kinaga kita ni lagi jong kiri kinti berarti kong ka nagalan ki mizo kita ni lagi jong kiri kinti berarti kong ka mizoram ki manipuri kita ni lagi jong kiri kinti berarti kong ka manipur ki asmis kita ni lagi jong kiri kinti berarti kong ka asam ki Punjab kita ni lagi jong dari kinti berarti kong kapan ki Punjabi ki latip kong ka Punjab nanta ki Bihari kita ni lagi jong dari kinti berarti kong ka Bihar ki Nepali kita ni lagi jong dari kinti berarti kong ka Nepal kari khasi janta kari kari kinti ka bau play ula aya nga berarti ni kwa ban pinti kana bagani kari gaji ban pin sem ne gaji long tra kari gaji kari ka baling khoi kari gaji kari ka bamdan Hindi ka ri ka mau play ulat kerku yang ni ka ri ka ji. Pet ki lom ki wa kan lu ka ji itrat ka ji thiang di ding ki se kemarin ka batian ki lom ki wa ki kshay ki krem ki kro ni do ni ki mar po khndo do yong u mau shun u mau syap ki ding ki se ba tum ta ter noi hatongi ni long try shisha yang ni ka ri ka ji lari long try balai khang ka pomding balai khang ka tidoyang hagapor ma khang ka pomding ngem community bakan sawan ka jing khang tidoyang anadap ka jing khang tidoyang ngem community bakan sawan sa ka jing khang pom ka jing khang ti mau ti sha o ku kipat ba kung nungin kam try bakan nga ri ke jongi larangin ma ban tray larangin ma ban trading larangin ma ban tray mau tray shop ya kerap kami om shin machin kia dengan sarkar ka kamri jini om dan machin kia dengan sarkar anu ka sarkar ka jushin kia ya kerap
Halo sarkar ke jusim kia ya ke kamri jiwi like no stang shua election kat badan jngai election judon nong pek tu nong rep judon nong yarap bikin sama ki election ke kamri jiwi kat badan jngai election ki sama ki training ya ke kamri jiwi ande gila dep kiyo tangi ke certificate kileng wa jinarap na sarkar tamasna sem ke kiyo tamon ki usumai siang ladi tamon ki masir ke kiyo Dalajan election bat kali sarkar MD kali kuno menangani election berada kali baga MD 1 kali sam scheme rep di paiba ubri masor batang kafir dan uyo scheme rep am scheme siang di paiba ubri siang uyo siang wanra ada siang dan khar bapang yang lebat siang jana sebru balai ban shupen big di paiba mar betarau Wei ki Japanese ki wan sini ke riga. Ubuan na po Amerika, ubuan na po Israel, ubuan na po Japan, ubuan na po Singapore. Kiling mo baki kasi ki dop haba ki ikum ni. Kyong kumru ka ni cila ka dop. Kani ublay lo kerku. Laringin jendra yo mangi yang ni jela. Anong dan syuki ri haka pertai ki balaman tam ini. Dari Israel. Kadang ri ka kamret banyak jelam Meghalaya. Wei bukti hani syapang kari Israel. Mentang dan dona peringkat ma. Mentang san panai tam dia ma. Ini gini berakhir tahu bikin ocean. Prapau na shispa jo kari Israel kari rishap. Mereka kari Israel ka higai kiri jo protai kumno bikin berat. Kari Israel yang duriau tang kebamlong bandi. Ngitip baro bangim kamlong bandi ke duriau. Henry ke Israel ke Penggala yang kata ke tang ke bamlong bandi siya bandi siya di ni yang di hadin san puat li Islam kiwa kitong ki bakot ki kalalong ki umpi pibot ngisok kami si mansipeka pibot ko ki bri ki benda jingi kri ki ba e jaga jak benriu ki ba e jaga ri ni hon mansipeka haga ta jinduk ka ba ki patba kino haga ta jin khangla ka ba ki patba ki syak khangla kami ke sarkar ke kri ia ke penja jadi patba lari suatu mentala dungin suatu ke sarkar ke nak mentau jami di konsama ki balanang ki belasa anda nampet ni je ji nongrat anda nampet ya ke je jadi nongri o majukli ke ni jingkli kat sabale hamala ki jinga ma ka bakrau ya ke jat benriu ke jingi haga yo ke kot ke kamai ke kaji kumang ong ipi ko ki pai ba marga tangi lek keleng ban pen shai ye ki pai ba ka voice of the people party ka klemi partai tang banile election hendrai ni trei namar ka election hangi ke dai bai tang shisien san senam ka kamram gaji kalau shiliter bau pai ba bani kai ki pai ba ban pen shai ban pen snow tho ye ki pai ba ki badan pedeng kita ka jingrit mensim namar ngi i ki pai baru kim tip kilong ki e yaladi Bonu paiba agini kisnam omtip ulong uei kipaiba kimtip kilong kiei kimtip elaka jong ka bor kisno begitrot kisno bekimla thau perthei kisno bangim don lat don netin rem ko kipaiba kidon ye ka bor hagani ka reason sharp paiba ni em hagari sin sharp paiba upat ba udan ke bor Bantung Sodar Senong, Bantung MDC, Bantung MLA, Bantung MP. Ko kipai ba pidon ya kata ka bor, namar kata ka daw don kam ban perkhat mai. Nang ni syakma. Menta ladanga ngawan agani ka Senong pariong ke jopi. Sebuk ngawan menta mestep ngara iwi syang. Oh he kong ngan ai pi syang. Ya si pi shim mi tai syang. Ari pi pen bandu besen ni bala penyang ka klip. Yang ai kena pengam tre. Piting nama budon to busen hendrai ngawan ngasop yang kata kasyang ngasong bah penitnat ko masong presen ye tho ngai ngau sim ko ngai pini sang ngatrai pin sim namar pimtip don ayo po tingi ko aban pin pli ke jimut ke jiprat ji pai ba ngi ko aban pin syai ke jimut jiprat ji pai ba bagi pai ba kin nang ban bishar ya ki suri ko sni lang berat ki bawan syu pai ba daga tin jali jom Aga por election bro ban trua shu pai ba jit yang don lagi bang oh pai ba jit yang la daga jak mangangan syakri pi arpu sau kenta kayeng kan jonga kan pli bro arpsau kenta pinget don bala ban syakri arpsau kenta nai kia shu
nai bam shu nai sum nai sle shu ngaling ola da don ubri bokum tau bo job day ban le wat knang yu por bo sumpi la da mi ilok yong emi ba dang sum ong mi shwa sin na kamera sum ha balai kut te bangi ab sau kunta kalong besuk ban pin thami ki pai ba Bano ta tin yo su nei bukum tau ban don rengkat ban em ko ki pai ba ngi dei ban ki pasta ngi dei ban tip ban bisal dei ru banang ban bisal teng teng don ru ulang brot bo ikum suri mo ubi dom re udei ulang brot ka bumut ngi lek keleng keleng ban penshai ya ke jimut ke jim perkat ji pai ba bagin start bagin snow to nang ni smart kum no bagin jit no mi kma hele election ke baning kong na nong kram constituency house nem arjarlan pada bangalek cenong krem constituency house nem arjalai ngalek hikai ki pai ba penshai ki pai ba kumno bagin jino mikmat bagin tip kai ka kamram jong MLA bagin tip kai ka hok bat nga krem persya ka kiat ka krem persya ka jingsniu ngam sam pisang ngam sam kiat ngam yong briu bukum ni bon ile election ni tu la de beli elak niam je ho arjalai ngalare keput ka yo tang kalai spabut arjalai Tenrai gay ke baca don ni kibang oh pijit uni ubriu padang songwai si pangun pet senus kene ya wa teh kata kalong briu tu sakren po adu atat mo ongat ngadon pisah kendiat ngan tip jakali sini salai ko ngapawat jaka sitai salai kor ongwat ke jaka kabat tadu nomor sibun tagam don dan giwan peni yang ailit bialam peni taga jaka kablong luhuk ngoto katu ko bang song yeng matangong ngat kita ke piti no kanisi yang ni wa chode ka kami tenat ka kami ba ngem yo ngam don pisah ko ngam thi pe ta kani ngasu thi pe ta ka tang khendiat namar bele ga don pisah tang khendiat ngale chi pai ba ngong la thi jaga hante pola nong krep like torong te la de job la ni la de rem nganu ki ye pi pai ba ngan mot kata kan pin kan yarap ki pai ba bakin snu thu le si ki pai ba kin pdiang yang mau bangal ong bangan song ngan sa no bat ki ndringarem hi khat lai spa bot ne yo ngai ke bangale adin election la kiu shenong krem ban ban song ban sa bagi pai ba lalang nang kindo bagi pai ba lanang pensu thu lanang hikai bagi di ban start ban sian kani ke chinge ju pi paro kani ban pimyo igi nong elam gi babiang ngimyo igi sarkar ka babiang kani ka benta ka babidan ka banle kum ki pai pai di ban gi basta pidi ban tip kum no ban ji no mi khmat pim dei ban ji no mi khmat daga jing snow beat snow pop ni snow eat budi paradong parathan ubahing basem perlok perjor paraniam para kumta terterem kata kam de ban trekam wat penendam da kata ka jing snow haba pijit no mikmat jit da ka pipen don kam ga jing start ga jing champang pide banang ken ma wang la de pijit da ka jing snow beat o snow beat bala kum shim pisa snow pop bala kum shim pisa ken ma la de pijit u brio la ni ga brio ga ai pisa pim la na ka pop pipen scam ga pop Larang orang ni pariang ngani ke step nak kot you sam labriu ngali ni he kani san poja kili bom ni tai bodi do antai ushim ke san poja nak tij ngau ni u bom bai ula pen scam me ka pop bom briu bala do tau briu ya ula pen scam me ka pop ni briu nei la do shim me ka ta ka pisa u ya ka tu ni jam wan ka ta ka jing perkat kum nongan sulit bom mi tau briu klem dau em ngam le bom ula pelat no ya di na ka pop bom briu ula pelat ya di na ka pop ni briu kapap ayu ka bangingile habagi je di ubri ni ka bri ka bapsa ni penyap ya ka lawai jong ki kon dikti ni penyap ya ka lawai jong ka jat benreu ni tan arsut ya ka ri ka be ya ka jini bagan yar arsut kanam la ban kiu shaprang kanam la ban kiu shakli nang ta kan mala de bi je di ubri ni ka bri ka bapsa ha ka per election kam de ka jing je ka de ka jing shathit Wei ba pila shathit pin jandau pin janriu penoma ashu banne agata ka buram blay ka buram briu ka bau blay lobu agata ka kerdan briu ka bau blay lobu le shing puli bhai ka kot ba pin lap la tho hang tu ya ka kerdan ka bau blay lobu il tau briu penom la ashu banne agata ka kerdan penom kum kimrat ki plang ki snyang ki masi ki han ba kum ta ter ko ki pai ba be jonga namar ka ta ka dau nyen ha pan snutu baga jingjit ya kita ki briu ki aipsa kam de ki jingjit ka de ki jing shathi ngaman gini ki sngi ngale se giant hills ngale keleng ngarung shki yo khat ngo ki briu ke kwa bani khuble o barden khuble edau ki on gilong kme ngo barden u edau bet namar pat shathi hadu menta o ki pai bar prakhat bhai le di yo pila shathi teng em lao loj no nag ngim de ki no mi khmat ki babi nyong em khlem thau an te po yeng ka chri kari sarkar de thau policy thau an po assembly de beleng le chata
Lada phim ngap ngini khi ngini sesrok ngile khi ngile mi sesrok ngile pelong ke jing syathan kam de ke besuk man syathan hadu lai arspa arpui kata kam de ke besuk la ban chule menle arspa arpui kata ngasmo buram kidon gilong kemewat nang niru kibuan syathan lang gumalai mi lai sni sytai kibam la syu ban kemau la syitip o ngi ai kuble kadon ke jing plo jong ke jai beriu baka sarkar ke hak ban pendem dan kisam lagi ni kisni kang ai ba kumno tu kampulit iyo markat jo ngi baru garo badai bayaki mangi sayo markat jo hausne marfui afuar leti kat balakam kalano be siliang setai seni yo tang kendiak nsot ndan menu bakren tamaga jiki ke kampat kot ngila dawa kas expert committee lar kimla banle ge bangi kwa ngiong hadin jong MP election la don company ki biang ngin hak bani ki ko ki pai babi kata gani ke voice of the people party. But they kataru ka bagi pai ba mata ki sedang menyo ke jishnya. Kani gin keseng. Ngila penheri ki shithi. Ke jaj pagi jaj shithi keleng-keleng. Oh ki pai ba kuma omane piwat ayu hadin collection. Piwat nong keren ha assembly mo. Uban keren ni ke jingi ki nong rap. Uban keren ni ke jingi ki pai ba ke bisong ki time tapot. Uban keren ni ke jingi noi kai. Uban keren ni ke jingi nong tre SSA, jingi nong tre home guard, jingi nong belasmi, basya abat kata kapisa tiar tar. Ngila penher ki shithi ki jungi keleng-keleng. Oh ngila kelalong ki nongkit. Ki sangut ki MLA jong ka PPP ki hapan ra'i ki babun ki mat hapo assembly ki mat ki bau pat ba utawa nangi. Namar hadin ki election ki wat nong keren ko ki pat ba. Badin martangi ngila keren. Badin kita ki ciasa ki jungi bau pat ba uyui. Upai ba mentah piong menasionong kendong utip ya sa ayu assembly mentah kasni. Snow pala badon UMLA na po Jantia Hills ubong bagita ki MA joga BPP Kim Jukren A po assembly bitar pai ba Jantia am ta ongin mi pai ba pha ngani kenti ba mata phimut ken bi ingi pai ba Jantia la kum bagim don mobile malagi singi pet jaga jinga sa ni pet jaga jingkren ki MLA joga BPP tang kini ba puli ki bayang phimut ban ong ban chupen kami chuboringi ki pai ba ngem dei shu ki babi ka jingi kai ka jingi ko ki pai ba bat kom bagalong mentah kam day tang ki South League constituency kadon ke jingki ka bapla hakalengari nginget naman nginget ni shani outlay haga jinga limti ki jingi ni tip ka kam ke ethan ka khe athan ban pen shayu ni upat ba ubashu ya kam isnoto o kam day ka basuk ngi sobat ayu ublay menta ka stamon wandur kor kom perhat jingi pat ba kat shabale ngiong kadon ka sandur ke joble ka jimi jong ka voice of the people party kam day ka jing jarang khat ndai ka sandur ke joble phim ngok menta kat shabale uknarit ubam patip election nri nyong snem kat shabale jawpra seningi hawpra seningi lawan pra kat shabale kini ki kelung ki balang sinem siteng asnem duna tang keren dum palaj bha tang ken ot jingwai hawpa kata kelengeri geja kani kani ke jingjar khat kani ke mayan play ke bau play upni leng bagri ke barang khoj ke barang hok ke barang sot ya ka tai ka lawai ke basngan ha ka voice of the people party ki khon ki kti ki jonga ki jopi ki yo i baga jingkerman namta jongki ka shong ha ka voice of the people party ka jing snan ya ka lawai ke jongki ka shong ha ka voice of the people party ha to mangi ke bala he ke bala san ha to mangi ke bala rangba ngin le bam sinyo ngin le bam patiao ngin kensting ya kani ka mayan play ke bau play lo pani leng bagi khon ki kti ki jongi ngai em ka voice of the people party kam kwa bagi pat ba kin yang lan hiu MLA ban pan by got by the YM kare ka kamram joga sarkar ban pin biang ki jaga sumar hagi chong ki thau ki jungi ni bagi ski ki bagi jing start kala roy state adu kata kidan ki doktor ki balik pin temet ega khamat kidan ki doktor ki balik pin temet ega banyak kidan ki doktor ki balik pin temet ega score kidan ki balik pin temet ega snare kidan ki balik pin temet ega click kidan ki balik pin temet ega shing kidan ki balik pin temet ega snedo kidan ki balik pin temet ega dawai bangindi kidan ki balik pin temet ega bam kumnugin bam kat kum ka jinglong ka mat ka jingi ka jing start dan ki balik pin temet ega kampan kha khalung lada ka sarkar ka don ka jingit click kan pinbiang ki jaka suma daga ba pinbiang ki doktor ki ba biang ringkat ki machine ki test ki dawai ki pai ba kem don kam mane shalom banwa ya ka jing sumar nawana gini gisi sta spo border Bangladesh batwar jentia kisnong ki bakerteng ke hingria huroi o ngapang men simban i bagi beriu ki sha ben kalai kimyo ki thang daga solar kalinti ke singkin wat min telang hapan yak sa ki kali bangilek amdan ai bala pet daga sarkar
Lada Bangladesh tom hablek se Bangladesh. Kiong lah hajar ngil adap kepisah badi semar se Bangladesh. Mudur berpi. Kiong lada ngilek si Shlong tangga baik ni po kiang ngim dap. Lada ka ri Bangladesh kalaban ay ka bakum ka taga kot ka kya ye ki pat batang lah hajar. Ngin sedang duk mentah ka ni ka kenti ka pementa. Oh wat nam syailam pakla. Oh dan kita persang ban persutu pakla. Oh ban kenok mentah bi pe YouTube mentah bur si bakeno ya ka BPP bari Barden. Dan kita to Barden ni busno hop ha. Mentah le lo kenok si kita men basan lu bagi samkia. Hamno ngat kenok kita men basan bagi samkia. Ngasia to bagadon ka jinya to khana ka jinya pur bagalong kumta. Om balaga long shisha kumta kalong ka jinja buram baga basno si. Nakram kenok ini don renga to ega baga sno bayapur kisamla bayapur kibiu. Ya kata ka jinjaklia joga politics ko ki pai babi. Amar kata kata ngi kwa babi pin snoto baga thong joga voice of the people party kapdei bangin penonto ele di shimet nregedei bangin sandur ya gala shai gala shisni jogi kon gikti namar kata ni were pika thma ga jmi kadai persha ega bamsap ka thma ga jmi kadai persha ega jingdok Katma ka jing kadai persya ega jingle shiliang kitu ki ba ko abani don benta haga ta thma persya ega bamsap haga thma persya ega jingdok haga thma persya ega jingle shiliang ngi wer phi ba phin ai ka tigaman ba phin ai ka tigadiang o ki bam ko abani don benta dengan ang ayusho bam ko abani don benta ban pen khoi ban pen bha mai le persya ega bamsap tingin ang ayu ho ni tip baga voice of the people party kadai ka seng ban chu seng thmai kadang ya dan Arsenal tom ngajuang ya gani om dai tanggit khot lani kinong kersan juga VPP kiba idri kiba ijat benriu ndai ngatip bun kinong kersan juga sen kongres bun kinong kersan juga UDP bun kinong kersan juga HSPDP kiba ijat benriu kiba skokia ya ga ri ba ya jat benriu hendrei kata piladon hagi tagi seng ayu namar tagi wer alilang bangi pi ke bae jaga jat benriu pi ke bae jaga ri pi ke perkhat jaga lasai kali sini one man so but the voice of the people party yang ini ya kat oh sngo tenat mentah kat sabale ki pat ba kele dak ban rai lupa dang don ru ke bang patla ban rai hedu mata hapeng ke VPP bat ke kongres namar ki ong de ke kongres ke piang hapo Delhi ngin pa VPP ngalak kwa kesan pra tamau ni pra Delhi te ne mentah te to ngan kersan kongres wa ko ki pai ba na kwa phin shai tang ye kani gawe to tip balada omdei baga bakala ka seng kongres ka BJP kanum yo la ban sinchar ye gari India dei ke jing bakala jong ka seng kongres dei ke jing le jong ka seng kongres ka ba penong ye ka BJP bagan yo la ban sinchar ye gari India oh what num sha penbi kani ka sarkar MD kala thok yangi hapo assembly ka ong bagala dan ka jing shongsok sigi jaka kapot nrenga agi di sngi ngawan sigi jaka kapot na kali sekanduling ong kumno kalong ka jinglong jiman chini pilai shongsok kyong ang no ban shongsok haba taman rap rungi mioshu ka bamut ka jing shongsok ka baga sarkar ka kam kalong pleng bagi briu kinumla shu mo ban ni rap sigi jaka la jong katamo ka jing shongsok baga sarkar MDA ka yatho yangi marga ko ki pai ba menta ki ong kumno don ki bang sapang kata ka CEA bakam dei ban trikam hame ghalia kumno ki ong kumta ngalngo kumno ka CEA kanum trikam hame ghalia kai ka ni ka CEA ka ni kata ka Citizenship Amendment Act ka an bala pen kala ya ka jinglong trish nong hari India balai ki wan ra ai kata ka chingpen kala bagi kwa ban ailat ki Hindu ki ba pet na Bangladesh na Pakistan na Afghanistan ki bala rung si India bakin long no ki trish nong jongari India kita plan kano kita ki Hindu ki bala pet tang na Bangladesh katum ka jingbatai jong to Abul Barkat professor jong ka Dhaka University Professor jong ka subject economics wong batang na usnem khat khandai span ru busau hadu usnem arajar khatlai kumba khatwei pon lai million ki Hindu na Bangladesh kila pet India kila de pet khatwei pon lai million laringi pen kala segala kalau adu shispa khatlai lak tang na usnem khat khandai span ru busau hadu arajar khatlai ngingi dan tang kanulak kaje biru khasi tang khat sarwangi Telada uni ukar Hindu buan na Bangladesh
udan ha Asam tang ba arpo lai pulak uyo bano no utrashno hapo Asam kipriang hapo Asam don balaban khang bu nomon semik halia don hain habatangi ke ILP di kabraban petrikam haga jaga bagi MDA kanile persya ya ka jingwanra juga sarkar India ya ka jingwengno ya ka kentin khasi jantia na kata ka Bengal Eastern Frontier Regulation kata ka ILP kimle ya kata hana ki pas manta ka resolution kadai tanga jing perbi kadang ka jing ma ka ba kraw ya ka jat meri ko ki pat ba ngidon tang khat sanla kalong ka basmutri kai ka ba ka sarkar Assam ka jule ka sarkar Assam ka juan ban thep Dagi wei pat ki chat beri usi ki jaga kapot ke juli. Aga tangi tip ba. Ko ki pat ba ka bama ini. Kalau bala lagi ni ki poiwir na Bangladesh ki yolong ki trashnong ha India ha Assam pat ka Assam ka priang iki ka bu iki si ki jaga kapot jungi ngila kot ngano ini. Nama kita ngim dei ben sting ko ki pat ba bi. Tola dingin nang ban sumari kamet. Ngila ban imrenti le se Prabhu Samsnem kata. Prabhu Samsnem into you lies pa 100% kalong tang lai poi hajar sni ai. Ngi im tang lai poi hajar sni ai ko ki pai ba bat nyolak sapu sau hajar kentai ai. Ngi kwa ban kulun lo di ka perthai. Ngi kwa ban bam lo di ka perthai. Ngi kwa ban kurup lo di ka spa em. Kinangalam juga boys of the people party kim kwa akumta. Nrai ngi kwa bala daga long gaman ga joble. Shwabi ngin let no anaga ni ka perthai. Shwabi ki kmat ni kin kabrip jindo. Ngi kwa ban i baga tai ka jat men riu ka long ka baklan bat ka bayetali. Ko ki patta. Ngi kwa ban i baga tai ka jat men riu ka long ka baklan bat ka bayetali. Ngi kwa ban i baga tai ka ri ka long ka ba shnan bat ka ba riu spa. Kata ga ni ka jing kwa ka jing shwabi ngin yap la ka long ka man ka joble. Ang no syuk ka jing shingan ni kisni ki pamata. Dang don jing shingan ngawan sapo Giant Hills ngai kuno iwe parlok apo papung. Ngai kuno ngode kum no parlok de ngai ka kamai ka ji ka payang mahaman mo manta no la sange ka kam ti do yong lelet sa ka kam. Wong shino pi ma arden. Ngala sange to kam bole bonong tu than. Nawar baga kam paji ke jaga tre junga ngasap tu malakapor. Hadu ban hap ban sange ye ka kam. Haba kunta don jing shingan. Magtangi ko abadi ka taga ri ka ba shingan. Barka beruspa. Ngai ki pai pa play a snow ke jing perchan. Play ling ba kila pathai ko bor. Ka basa manda ka long tangka rai kut ke jopi. La phi la ne ban rai kut banong ngan ai ka ketika mon ngan ai ka ketika diang. Ngahi marwe ngala rai long kat balong jakat baja nang ni sakmat hau prabe. Dan tre hapariong ngati undang be. Usumbol pra aga machine ngan le tap be. Oh, the tap, the pentikna baga boat ka jumpi kala rung ho pra. Ngai wer ye pi sai sin namar ka yang ini ya ringkat bagi kinong alam juga boys of the people party. Ban clear pat ye ka ni ka ri ka be. Ban clear pat ye ka jat meriu. But shaba kan shong ka ni ka pot. Ngai wer pi ki badan ni. Kito ki badan ka jimut pang ai ka jingkar shani. Kita ki bala rai kut ani yang ni pertalang bagi kinong alam ka boys of the people party. Ngin perta e bok ngin perta daw ya ka sharp juga party ka balong pra ngai wer kita ibu shong sita iru kinwan lang sini tur lang sini smart kana baga sur kanong ka bateli ba ka jam baga mi na kani ka shnong pariong ali lang tur hangi khmat phi ka bala rak ti mene ka don ka man si man aga jita ri yang lang bani kinong alam juga boys of the people party bangini ra ai bangini perta jam rengkat bani wan tur sini khmat nawar kan long ka sur ka basutna laringi tur hangi jam bat kilong kimi kilong pa wat leran wat numpet kaman kadang kapila rai na di shmet pen scam nginum leran inu oh itu le lawan ras nu pras lah hey tur kamajam sino to yang tu ho yang tu lah biang ale kita badan jong ru kita badan kaman sim kama gani gadong kajing thot kaji ka jiatli joka jamriu Yelek kelenggang yang kenram upnar uboy war day fight khasibiar ngen penetli kongga chat riu ka voice of the people party kala lumlang ya ka chat riu menta bangan wan kata ka jingong kawe ka jingong kli nama la ringi don ya ka jiatli ka jingrinti
kiwei kibadan shabar ji kibadan shabar naga chat ji ken pek dengi naga bapuram tere ga por ni portalang bangi ni portajam ni da pini shisha bangi wan nadu ga mensim ni da kwa shabana ga jinga shan ga baklan ya ga police of the people party but ni nan penjanai kemal da ni ru ha ga jingwai bo blay kun kersan bor nilong kumni ga bangilong ila abani yang kumni kamne da ga bor priu kilingo kibriu kumnu nu ba arden kumnu ra kadi lai sau tuli kin tim sipang ladon saboi sipang uladon si jengkia sipang ladon sawes kadi ka mensin kaji pensai bor abo blay pensai bor ni bangila bang ai kaji shatri ya pikir pak ba kiri kaji kadi ka por ni pertalang bani ila pertajam akan ka por ya ka sharp jaga party how pra puta khamjam sai sin to how pra Kublai Shimon, Blay Kurkuyapi, Iwe, Pahiwe. Kublai Shimon.